ha kiwe ki jaka haba treikam ya kano kaskim kajudan kasngi bu mau nongrem bat kasngi ple ne ka inauguration Henry Harilum jantia kadan kawe kaskim ka bakar pang hadu kata namar kadan hadu lightly kisngi kerpang kata kasngi bu mau nongrem kasngi ple ne ka inauguration bat kasngi treikam ne ka operational Kani kaskim ka bakar pang kadai ka maternal child health hospital ka badan hapana liar Jowai ya kabala ple pajba ne ladeb inaugurated ha ka laiterik no para hajar puar Henry kam shem la treikam wat hadian hispa Henry pu prasni baladeb ple pajba namar ba ompala ban treikam namar ompat shem ladeb bantung ya ki doktor kinas Hakaski sejan kata arpunyau tarik mentau banai. La treikam no ne la operationalized ya ka maternal child health hospital Jowai. Habaya keren bat medical superintendent MCH hospital u doktor iwar ulayat hu katai ka hospital kadan san pojing thia na benta ki khna bat san pojing thia na benta ki long kemie. Ulayat hu bakat kum ka jingmang jong ka sorkar ladep thong khat wengut ki doctor medical and health officers but saungut ki specialist kata arngut na benta ki khlung ne ki pediatrician but arngut ki wei pat na benta ki kenthei ne longkme ne obstetrician but gynecologist ulayat hu ru baladep thong lai phulai ngut ki nurse wat la kampat biang satya Hakasngi balas dang treikam la penrung henrengut ki patient ne kinongpang bat hakat dekasngi la dan ru iwei ilong keme ibala khaya iwei ikhlung chenrang